Nabarkan ni ketika jikai ke bakla ke babon baki beri ke jule. Man apa jaga sengi cuba mentala khaya layap la khlat mata ke sengi apa yang ketika senam banwan nilai penkrek penkrum lada duk sekenuro penkrek penkrum lum pisang nam taban leh ketika sengi ban ya rakhe ketika sengi kalau ke jengi jeli sange ke barakhe jiki bayap ya ro yo play bayam sedang ban aingo yo play jenglong play jiki bayam om jong ki bayap puli bhang ni di khot ni clean jablay ka bangal pen ing yu fi nget kan long ka jingker khu ka bakrau ya ka jing bujupi kani ka ketien ka bang kwa ban pen sha yu fi ki panglok ki bajukeli na ka por sepang ka di ka subject sepang ka di ka jingkeli ka bakrau nginam long kita ke bang nget bit ru to ki khon jablay ban nget hakasni ka jingdap laimit bakawan wan biang saying utau rangai hana banwan biang saying ngadong ipi wat nam nget kata bro kadai tang ke jenghikai pateng la pateng kam don ha ka bible kam don kum ta bai jong blai teng ki ong hana kadai ka por kadai ka mit ban ya ap mit kata ka long ka bakla kam don ha ka bible ngim dai man le kita ki aka baro Namar kalong ke jeng ijeli kamar ke jeng blai ngi kan mau ha ka pon me nang khna mangi ke juang bet ni kata ka diga sngi badap laimit jong ipa i yan ngi di ban song bet haying ngi di ban tiak kam kloi penlip lut kilat baro pengu pen klem lut ketika mau bersiu ki mau bersiu hang tu bala ya shet do ya shet ja ka tu ka sngi batep pen klem baro hana nang tai penlip lak ke yeng baro ki kalendar baro pen kala khongpong no nang ta susu sa ber de pe hang tai ha ka jing khang he hana nang ta ka jing ru dei ban khang subu kum tu hi dei ban khang nambar ba sibit unwan pa it unwan biang hana unwan pet biang pa it la nong yi pi de pile kum ta pi mane ksut unwan ksut hayeng na ka mo por ba klat ipa jengi ki buat ban yele anta ngam sha ngan song bet ngan ya ro ya maneu trai haga de kamiet ngan yo ro yo trai kanam dei ba ksut ban wan ga ying jengi anam sha ban penlip ka lai o ga sei ga gitar nga yo ro yo trai ban ga tip ipa jong bala kala ba mot klap priang yo trai ngong don paneng ya mane lang yo trai ha ka por balit rong bangan lit no pisan je bot ye din nganget ye gata anam sha bekin yele biet kumta anam sha e jonglei ha ka we ga sin itai wei kini jangi kelia ap kum tahi bang lok lia tia lia snap ting we ship ting li kelia wat jaka pedeng ni ne mari isawan biang itai balaya ipa i sibit kawan kamio na man khang di kaying wan kamio khuja krok itai lawan kila shai katu ka do ro na la bam pen khat ja hang tu tabu ka do ang tu katu ka de ji kai ka bakla ka wan ka suit le pin len tu bam lut ka miu song wan lut ka ksou namar ba ka ksou le ka jeng khawai le kan da wan sibun ba nong kan dong le te pi ha ka jeng khawai kan wan ba ka ksou sibun pra si snong si thang kan wan lut rung ka ksou pet ba ber de pe ta ni ka jat pe kum ka jat ksou mo pet kum ka jat ksou Kadang you pi be jong blai. Mdai pa i jong pi bawan wan ke ksou. Balayap unwan sunusu. Kadai ke sikai ke babakla ngakwa man ong pi. Kadai ban ngutu ye ke jing siang wat nom le kumta. Kan om long kumta ke ma ong. Nget ye ke ketien ke jom ke bible kam ju hikai kumta. Tran ker khu pi nget kan yarap sibon pi ki kon ke jong blai. Kadai ke jing hikai ke babakla. Baba bon ke jule kum ni adong pi wat nom le kum ta kan om long kan nom long ko ki kon jable ka dei pen ban tang ka kam lut phut sarwa ka kam penting pen smit teng adong pi ki don ki tiba don hat atak ki yo ke hat atak tang nomor balai be ki setting nomor penting ba ap rangai ti adong pi wat nom melin ban le kum ta yo ro yo trai mane penlong ke jing dwai ke de kemit Dorong ye ai ngu wala ipa i wala ibahi masam juni la klat ru
Henry ubli usam la ino ingi ulang rekan lang bat ngi. Duai mani utrai om di man mani bala yap. Kalong ke jeng injeli ko ki kon jeng blai blame ker ku yufi gene ko pot. Yen si champat na ko wipat ke video ko blai sibon. Amen. Amen.